liang jong ngi kum ki samla jong ka dong ka thaiñ jong ka West Khasi Hills District, ngi la ïohsngew lyngba jong ki khun samla jong ka dong ka thaiñ, naduh ki samla shynrang kynthei, ki la ud, ki la nam ïa ngi kum ki nongïalam jong ki seng bhalang jong ka West Khasi Hills District hi baroh kawei. Kata ka dei ha kaba ïadei bad ka job reservation policy. Ïa kaba, ïa kane kaba ngi la tip ba la pyntreikam naduh ka snem ba ngi ïoh laitluid, lane ngi la ïoh la ka jong ka jylla hapoh jong ka jylla jong ngi. Te ka dei ka jingpyntreikam naduh ki por ba mynshuwa haduh mynta ka la ïaid da ki phew snem. Bad ngi la ïohi ruh ïa ka bhah hapdeng jong ki Khasi bad ki Garo. Kata ka mut ba 40% ïa ki Garo bad 40% ïa ki Khasi. Hynrei ha kine ki snem, ha ka jingïaid jong ha kine ki snem ngi la ïohi ïa ka jingeh jong ki khun samla jong ngi ha kaba ïadei bad ka jingïoh kam ïoh jam. Namar ba ngi ki Khasi, katba nang mih ki por ngi la khnang nang roi, katba lada ngi ïanujor bad ki Garo. Te la haduh mynta ka lada ngi ïanujor ha ka jingdon jong ki nongshong shnong hapoh jong ka Meghalaya, lada ngi ïanujor hapdeng jong ki Garo bad ki Khasi, ka mut ngi ngi don 15 lak, katba ki Garo ki don kumba 9 lak ei ei. Te kane mission policy ba kumno ban pynkylla noh. Te ngi kum ka sur jong ki nong West, ha kaba ïadei bad ka jingrah jong une u rangbah hapoh Assembly, ngi ai ka jingkyrshan. Bad kumjuh ruh ïa kino kino ki nongmihkhmat kiba kren na bynta ka daw bah jong ka ri bad ka jaitbynriew, ngi ai ka jingkyrshan. Te ha kaba ïadei bad kane ka jingkren jong i Bah Ardent Basaiawmoit, ngi ai ka jingkyrshan ba ka la dei ka por ban pynkylla noh ha kaba ïadei bad ka reservation policy. Te na ka liang jong ngi ka sur jong ki nong West, ha kaba ïadei bad kane ka bynta, ngi sngew ban ong ba ka jingkwah jong ngi kam dei ba ngi wanrah ïa kata ka jingpynïapher jaitbynriew, hynrei ka jingkwah ka jong ngi ka long ba ngin dawa ïa ka hok, ba ka la dei ka por ïa ngi ba ngin ïoh noh la ka jong ka hok. Lada ki ong ba ngi wanrah ïa kata ka communal, ka la dei ka por ba ha ka dei ka por ba hapdeng jong ngi bad ki Khasi bad ki Garo, ngin wanrah noh da kata ka ST. Ba ngi bad ki Garo ngi dei ki ST, ka mut ba 80% ngin ïa compete hapdeng jong ngi ki Garo bad ki Khasi, mano ba ïoh kata ka dei ka jingkwah ka jong ngi. Lada ki ong ïa ngi ba ngi wanrah ïa ki communal, hynrei ka jingkwah jong ngi ka long ba ngi dawa ïa ka hok bad ngi ai jingkyrshan ïa une u rangbah bad kiwei pat kiba wanrah ïa ki issue na bynta ka daw bah jong ka jaitbynriew jong ngi. Namar kine ki long kiei kiei kaba ngi kum ka dong ka thaiñ ngi ïohi ki jingeh jong ki samla jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Te tang kine na ka liang jong ngi kum ka sur jong nong West, ngi ai ka jingkyrshan ha kaba ïadei bad ka jingwanrah jong une u rangbah, bad ngi kwah hi ruh ba ïa ki paidbah ba phin ai ka jingkyrshan ha kaba ïadei bad kane ka issue, ïa kaba ngi kum ka sur jong ki nong West ngin ai ka kti kamon, ka kti kadiang ïa phi ki paidbah lada phi kwah ban pynkylla ha kaba ïadei bad kane ka policy. Ha kawei pat ka liang, na ka liang ka East Jaintia National Council hi baroh kawei, ngi kwah ban pynsngew khyndiat halor kane ka reservation policy. Namar baroh shi katto ruh na ka liang ka EJNC ryngkat kiwei pat ki seng bhalang kiba don hapoh ka Bri jong Hynñiewtrep lyngba ka Save Hynñiewtrep Mission, ngi la kynthup ruh ïa ka reservation policy bad ngi la dawa ruh na ka sorkar ba ka dei ban review noh ïa kane ka reservation policy kaba long noh shiliang lane kane ka reservation policy kaba ym biang. Te haba ngi phai sha kane ka budget session kaba la dep, ngi ai ka jingkyrshan kaba pura ïa ka jingkren lane ïa ka jingdawa jong uwei na u nongmihkhmat napoh ka jylla ka jong ngi, Bah Ardent Basaiawmoit, na ka seng VPP, halor ka jingdawa ka jong ki ba dei ban review noh ïa kane ka reservation policy. Te kaba ar, na ka liang ka jong ngi ka EJNC hi, ngi pynrem jur ïa ki seng bhalang napoh Ri Lum Garo kiba wan ban ong ba kane ka jingdawa ban review ïa kane ka reservation policy lane ban pynsangeh shuwa ïa ka roster system ka long communal. Kane ka jingkren ka jong ki, ki kren beit thik na bynta ka jingïohnong jong ki Garo. Kim kren shuh na ka bynta ka jingïohnong jong ka state lane jong ki khynnah pule jong kane ka jylla hi baroh kawei. Namar balei ngi ong kumta? Lada ngi phai sha kane ka reservation policy kaba rim, ka kdew shai hangto ba 40% yn ïoh u Garo, 40% yn ïoh u Khasi Jaiñtia, bad 20% ïa kiwei. Te lada ngi phai ïa kane ka reservation policy, kane ka reservation policy ka long communal, kane ka reservation policy ka long communal. Namar balei nga ong kumta? Ka la pynïapher jaitbynriew hapdeng u, ha kane ka kam bhah kam ka la pynpher jaitbynriew hapdeng u Garo bad u Khasi Jaiñtia. Kumba la ong da ki nongmihkhmat ki jong ngi ba ngi lada ngi phai sha ka population jong u Garo bad jong ngi, long la ka population ka jong ngi ka la bun bha. Te lada ngi phai leh sha ka Ri-lum Jaiñtia, long ngi dang, ngim ïoh jingmyntoi, duna ki khynnah samla ki jong ngi kiba ïoh jingmyntoi na kane ka reservation policy. Kumta hi na ka